To hagini ko por ngadap daga jing sngongo pat yo try. Ubo penla ia nga ia kabangan wanra biang shefi ia gani ke jing hikai nagaktin ke jong play kabakodor. Ngai ku play pi baro aga kerteng ke badon bortam ke jong try jingi ujisagres. Ngada sngongo palat yo play bau play uplelat ia nga bangan yo baniyang nagani ke jaka banwan shigi yeng ke sam jong pi. Shigi shnong ki tau jong pi. Shigi jaka baro kat au ka bagani ka Chanel ke jengi kalet bat haba pi pet yaka. Ningkong shuai ka bangan ai ka ktien ke jong play mena ke sngi. Nga sngoban panmap na pi bangi klem lap ban pinmi mena gani ke Sunday ka baladep. Bat nga kwa bangan ai ku play pi agani ke por. Kham kerpang. Namar ngiyo i bau play uladon rekat bat ngi. Hagatuka jingiseng kabang ilapan bana baro katukan benai nakabenta katuka jingiseng Festival of Grace kabang ipenlong hangti hamadan paham si manong po nadu katuka arpo nyutrik adu ka laipo trik jong benai Oktober arajar arpo bat nga aingu yu play hagani ka por ba u play ula don ringkat bat katuka jingiseng lesi dan buon playing job pipi page online lesi dan playing job pipi one chigani ka jingiseng bat nga yang nang ni ban ong shigantin kum kektien jong kajing ai ku play ipi baro kabaning kong nga ai ngu yu play bo play ula dorang kat bat ngi yu play ula jubab ke jing duai bat kabaar kabanga ai ku play kadai ya baro kitu kiba kirshaningi lengba ke jing duai jong pi ku play shibon ba pi duai shi play shibon ba pi yarap ban pentip lang bat ban wanra ikbriu hagatu jaka ai ngu yu play nga ai ku play na komentar jong kitu kiba kirshaningi lengba ki jing ai jong pi ki prepare but nga sngongo you play don ki ba ai da ki jing ai ki bun na tu jing sang but nga sngongo you play bangi la ban ye shem ki jing don kam baro tu jing sang da ka jing kirshan jong pi hi but ni ai ngo you play bangi la persang ban penbiang ye ka financial report ka ba ni yo ye ki jinglum jing yo baro but ni nget ni penia bahai ye ki kam khnang ba kanum dan kano ka ba bakla ha ka jing shekri ka jing yo try tengah ai ku play gitu ke berduai ngai ku play gitu bekerjaan ngi lama ke pisah dengka ngai ku play gitu ke bepet na ki yeng ke sam ngai ku play ru ipi ke bawan hadu ku tu jaka ku play shibun ke bawan na ke singi beningkong ke baar ke balai ke besau bat baro ke bawan ngai ku play ki jing shekri baro balang baro ke bepet ya baro ke ba ngai lari ke ba empat long kristan ru ngai ku play ipi daga jing kublay ka bahaga kerteng ka jong jisgris to blay kur khui pi u blay na pi ya ka met ka bakat ka bakia but unang ai pi galat ba pinang la ban le ai ka bakhamba nam tau try hagi sngi ki banwan kublay shibon ni community ba ngin nang yo ibyang ka jing tray ka jong pi lang bat ni ka kamu blay daga ba pi snok ti lang bat ni hagi rukom ki ba fair kat nu ngadap daga jing kemen bangan yo i bagalong ka jing kur khu ka bakrau om tang hang to nong po Rai kalau long ke jingker ku ke crowd ya ke ajar bagi pojar ke brio. Ke petling ba ki online bat kumju ke bawan gitu ke jaka. Hagi tu kisngi, ban haga met ka bakhat do ni bo shuki ko masana jar tli bat ni aingo yu play ba kila shleilut tu shuki ba tu ka madan stadium to paham sim kala shleilut ka gallery bat ni aingo yu play ba u play upen ki ye ke jing sang bro ko way bat ngayo ish de ki jar ke briu ki IT show try bat ngada community ba ka jinkerman ye ka riba ke judge ben riu jingi kadang don kat bagi briu ke dang be ye ka ban wat ye ke tin ke jong play de ku play shibon hagi ni ke por ngadon ni gabangan let no shigani ga jing hikai gabangan man kren meng shipi ban I men sim pi ban ya rap pi dan peng jopi pi dan ga jaka ga be dan peng jopi pi dan ga jaka ga ba pim sngo thu Shuh Kumno ban le nga khwa pin snga bangan I pi ni ga jing kren ngani kai pi ni ga tien ga jong play ya ga ei ga bang sngo thu ba ling ba ga tien ga jong play ga bang I nang ni kala long ka jing men toy ga ba crowd palat ye ki bo bon ki bre bre ta ga dang duai ma la ga ski nga shimi ga ni ga rai banganong try a play nganom song tight bangan ya sange shisenro ngan yele ban pelat ye gini video bangan yele ban pelat ye gitu voice message ya kaban ai ke tien ke jo try namar ngayo ye gini sngi mdan lenti ye brio de tang da ke tien ke jo play ngapuli ko ke bentana ke tien ke jo play ya kabangan sa pini dien
Hari ni singi ngapuli biang bat ngalap ya kawai ketien. Kacang gue priu jong play ubadana prengga jing Udah nong yalam udana prengga jing kaba tiap Shuh Kumno ban le. Baru duai khmat jong try wong atrai ngam tiap Shuh Kumno ban le. Bat kata ketien kaba ngam tiap Shuh Kumno ban le. Kasngo tenat haga donut jonga. Bat ndah banga perkhat ya kata ketien kalong kumba flash kumto apa ke jingmut ya perkhat. Bat ka pensyai yang bapleng dan shibun ba ki brio ki bapai hagi ni sngi haga bakum ketu ke jaka ka baki ong ngam tip Shuh Kumno bale bat ke jingkren jonga men tagi sngi kedai. Nga ai ke tang ni ke jingkren da kata ju ke ketien ngam tip Shuh Kumno banle. Lada pipaya ga jaka ga bapimte Shuh Kumno ban le. Lada pipaya aga jaka ka bapi dana ga tension bat pi klumar jingmat. Laka long haga nuka liang jangka jingi syam jangfi. Pipaya ga kutlat pimtip lenti Shuh pim sengau to Shuh Kumno perkhat. Mdan Shuh ka ai ru ga jingla abriu ka la kutlut. Syangan ongi pi kendiat kiktian gibadan kam syabangan ai jing ikai syikmat. Wat shimrai ai ru em haba pi pai aga jaka kaba pimtip kumlo ban le. Wat num perkhat bapin le no kumto bapin le no kumto. Ngkhwa ngan ongi pi na pi pai aga jaka kaba pi klumar lada pi shimigi rai pinang klumar. Nakatau ngayang nang jaka naga jingai. Ngakhwa ngan ongi pi ga ni par ka iga bang sngau tho. Lala pi pai ga jaka ka ba pimtip Shuh Kumno ban le. Shangan ongi pi artlik eke. Ka ba ningkong ublay udan halendet ban pet shapi. Kumno pi le hakapar ga ba pimtip Shuh Kumno ban le. Bat kabaar ka mga kwangan pinipi usay tanru uap unang sim kabu. Banwan hakapor kabapidan na pelengka jaka kaba Ban pen kelumar ya pi Shuh ban ai de ki jingmut ban pen ki ling bagi brio ban pen kelumar ke jing im jangfi. Dwai ni kapor bo play unyarap ipi pen shai. Bapinom le ay aga por bapipay aga jaka ka bapimtip kumno ngan le. Syangan ang ipigaw ikiktian. Haga kitab sam kalanang ka basis pakat kenday. Lapin puli na karkat ka basis pasan. Kaktian ka chang play ka ang kumne. Unang ruay ka ni ka samuang. Kaktian ka chang play. Kalang kajarak ya ki kejat jangan. Bat kejing syai ya ka lentiat jangan. Lara pimtip Shuh Kumno ban le. Bat pipaya ka jaka ka balang kabakut ya ka jing im jangfi. Syadian rumlang syakmat rumlang. Syakadiang rumlang syakaman rumlang. Bat pipaya ka jaka ka bapilang kelumar tama ka jing im. Ngakwa nganong ipi snap ya ka ketien kejang play. Kanina mga keren managisngi ay kanlong kaktian kabanwan ra yapi siya jaka kabapinumpay haga jaka kabadum henray bapinyo iba kaktian ka jong play kalong ka jing siya yapi. Bat ngan pinipi managisngi baka ni kaktian ka jong play kadan shibun ba ki ay bakraw. Bala na pipay ka jaka kabapimtip Shuh Kumno ban le. Ngakwangan penipi nakibriu jong play kibadana ka Bible kat tugan ingut kat mangala mentagisngi haini pori bangadanang ni bapinyo I kumno pin le but bapinyo jingi kai na kini kibriu jong play kiba shakri shishayo play but kiba yakindu jingi ubriu paningkong ubangan yalame piu day naga kitab kabaar chronicle nagalanang ngan pulia gani kapon nagalanang kabaar po
Hari ni ke kitab kelenang ke arpo ke keren cepangu Jehoshaphat usim jangka jaj benriu Judah. Uniu briu labanong udeu bakam riu play walada umbiang lut hendreu udeu briu bawat yu play. Udeu ba long nong sinshar aga jaj benriu Judah. Ke jaj benriu Judah aga jing shisha aga de ke tribe. Kabau play ula bu ye ka tang ba kin le ga we ke kam ba tagalong ba kin kham ye ro kin kham shakri you play kin kham money you play kin kham roi kin kham aingu you play usai na gane ke jaj bat ke tin Judah ru kamot ye ro lane money kamot kumta ke tin Judah dai na ke ta dau u play ula jit ye gane ke jaj ben rio ba na gane ke jaj ben rio play kwa ke jing ye ro ukwa ega jing mane. But hagani ke por ubalongs iam ega ke jaj benriu de Jehoshaphat. Kensan na gawe ke sngi kawan ke jing ke report na gitu kinong up. But kiwan siya ke ying iam jong Jehoshaphat bani to. Bagi dana do like in hon ki shipai ke bawan na giri ke beper. Kibala ket tawi are ke Judah. Banyere etma ye ke jaj benrio. But marsenio ye ke report. Kum ubrio. Na kwa pinyo shua ye ke nongkren. Kum ubrio. Ke Bible kong ke kitab Chronicle ke ba ke nong ke ba arpo na ke khat ke balai. Kong u Jehoshaphat ula sheptiang. Kacing syaptiang kamdai ke bakla kalong natural kadai ke badai bandan hawai pu wai brio jag ai ke bakinsan ke ba kacing syaptiang kawan ublai usngau tho igata dan ke brio ke syang wat tiang pikame kendo ilade na pi kendo ige jaka ke batiang pintiang shisha o Jehoshaphat u klemburi ila dia hikmat jo play u ong bet jo play trying a shaptiang lesin nga kreni kani men nga sngi kani rap ifi nda wong a shaptiang u le ka we ka kam bat le singan pen ipi yo no brio bahadian bau shaptiang u pay ka jaka ka ba umla ile etma tibru kumno ban ile etma sngal tho Shuh Kumno le upay ke jaka ka ba tip Shuh Kumno ban le ba dai na ka daung sa shim na kani lenong ban kren shapi nda ba tip Shuh Kumno ban le ka Bible kong ka jing shep ting ka le yu handrai ka jing le jong nu brio kalong ka jing aimen simen kong ya nga da ki post nam but ya kani nga kwangan kren shapi ba kani ka juga jing le jong o kadai ka ba mapiru pilip hinbot lana pipai ke jaka ka ba tip Shuh Kumno ban le lana pipai ke jaka ka ba jing shep tiang ka betong ye pi nga kwa mga nong pi ka ktien jo play kong ula aiti yala di banwat yo play na pipai ke jaka ka ba tip Shuh Kumno ban le nailet wat jing yarap na kibriu nailet wat jing yarap nang no ro nga kwa pin aiti pin ban yala di banwat yo play na malana tip ke APD pin le dan briu ba tip Kumno pin le lana pikwa ban tip ke APD pin le wat yo play na matang ma u ba tip ka ka ba day ba pin le people in the Bible why hukum ke jaj benriu Judah baro baginya lumlang manuat you try da tip Shuh Kumno ban le la pidan ke yeng jong pi ka ba kongu ipi khat lang baro manuat you try la ramdan me corporate ban pilan ne be dan lang ban pi nga kwa kat bala what you try nashim rai what you try Fitibu duai kumno na what you try duai ba ke jing duai jong ne Jehoshaphat kadai ka ba shiming ne ke jing kren men da sngi
Ngan si puli fi tang na ke kitab Chronicle ke baar ke nang ke baar po sengap ngan puli na ke dekat ke bakat ar habau penkut ke jing duai sengap ngan puli ni kene ke bang saya sengau tenat wong ini ke ketian a ublay jongi hato men ambishar yaki namar ngim dan bor banyale yau ni upai ba bakrau ubawan yale yangi lim ni ngim tip Shuh Kumno ngin le ngasang tenat pala deketin try ngam dan bor bat ngadan tangu brio ngam tip Shuh Kumno ngan le bat kawai keketin ke boong henry try ki kmat jangi kilong tang sheme hang kwa ikata keketin ngaju puli gani bon sen la jong ka jingem ngaju le gani ka jingem la jong ngaju sngau tenat ban perkhat le gani nga sha jong ki brio ki bawan ka jing seng jingi nai le men le khmat jong play la fitiang au ba ngatiang try uli ngan plajing et ba ngatiang Fiu Joseph padang ni wang ula shep tiang tang bahabau shep tiang wat you try la bi shep tiang wat lele chini chino ka ting shep tiang an bet hong pi ka bala ban yarap pi ka tang ban pin wat you play but nda haba baro ka tad bi juda ki wat you try u Joseph adu dwai wang a try hato menam bi shari ki ni ka jad ben real hato menam pet ma mea play na singot nat bau admit ye jing tulat la jawang ye gini giktian namar ngim dan bor banyale yo ni pat ba bakrau bar wang sa ko giktian ba gata giktian gadai ga bang shimi ni kerteng wang bat ngim tip Shuh Kumno ngin le hari ka wai ga bang tip gadai try ki khmat jangi kilong shame try ni yang agak ni kepal ngayo ia pi bavi shanga yang bavi pai ke jaka ka bapim la le esho ka yang jong pi ka la pai ke jaka ka bapim tip Shuh Kumno pin le bale pim yo men sim na ka ngkren men dagas ni manong try a play jong ngam dan bar ban job ini ke jing ngam la Shuh try daga bor spa daga pisa daga jingnang daga jingla briu lakut pat ngam tip Shuh Kumno ban le bale pim duai kum duai Joseph benong try a play jonga ki khmat jangi kilong tang hame try namar bangala ya lenti la jong ka jingim man ngayo bakadan ke por haga balapan kelumari ke jinget jonga man ngapoy ke jaka ke bamdan mano ru balaban yang lang hanrei habaki khmat jonga ki pej show try ngayo ke ketien jong blay galang ke jing shai ke jing lo men sim u blay ula ban penshai kumnongin le ngkren mdei tangi fi ngkren namar bangala mat ala ke jong ke jingim ngam kuangan keren nang ni ketien jong blay ban Shuh penlap me ifi ban Shuh entertain ifi hagini ki saupo san po minute ngakwa bangan keren ke ketien ka badan kam ka ngakwa bangan yo iba pinda lach shisha pitip nda habau ong ki khmat jangi kilong tanga me try u ai hukum ya baro ke jat benri juda bakade ben lech jing seng katma ke ker saudong hari uniu brio upa ye brio ban lech jing seng na duai bagani ke ketien kan long ye fi men dagesngi la da pim tip Shuh Kumno ban le wat nom pep no ban shakri yo blay la da pim tip Shuh Kumno ban le wadongan shonga yeng Satan ni le ban nyat de pi kendong ban pin kelomar de pi bapin sendane ke jinget jong pi na dwai mena ke sngi bangan ong fi u Joseph a pedeng jong ke tma wang try ngim dan bor ngim la Shuh ban le ke tma and rai try ngi tip tang ko ngin kmet lagi khmat jingi sheme
bat kababot nang ta try ngin syakri me u khat u pha lut ya baro bom jule jing sengro u hap lech agani gapor bat ki lech rung shi temple bat hang ta ki syakri u play bat u dal we briu bekerteng u jahasil u play pha do men sim khot ban kren lang ba jong no briu bat u no briu no one men sim jong try ka bible kong bat ula ong tu shashkor pigi juda but pigi bashang Jerusalem but males im Jehoshaphat kumni wong try pi wat shepting lemne wat kau et pigi benung kong go play weng now Jehoshaphat ban naga jaj mer Israel gadai weng ye jing shepting lada pi wat yo play un weng kong ye jing shepting ong me wat shepting ko Jehoshaphat namar ni upa yo pom mu bakrao namar katma kamlang ko jame katma kalong ko jonga ong try lada pi wat yo play fi bo yo play a khamat o play unom shy fi fin lech tma un long u play u bayang na kabanta chong fi teng yang i mangingi khoni mangingi le i mangi am u play wang kani ka tma kam de ko jame ka de jonga but wang yo aka jing shi shapim dan kam le ini ka tma Hare shupen bet yaladi yang bet take kmi ga jing penem jong try. Bara baki let benye ini katma ka Bible ko ini kitian nga syukuran lingkat. O Jehoshaphat ule kumno Bible kong hagalanong ka ba arpo dekat bakat pra. O Jehoshaphat ula pendam yala ga kli bat ga khamat ga kendau. Bat ga Judah bagi nong Jerusalem barok ila hap dem khamat utrai. Kila ya mani yo try. Ngaji sngotanat ini ga kitian. But if you don't play the tama, well, it's sang ban money you try. The film tip Shuh Kumno ban le money you try. The film nang Shuh Kumno ban duai, but pim shu money you try. Namaru try you day about what you ginong money. U play you day minsim on the Bible, but kitagi ba money you get money aga minsim aga shisha. Shanganong if you play uklemwat you brio ban yalap. Uklemwat igi brio igi benang ban let ya lap ya ke kerteng ke jong uning kong. Ublay na benang wat igi nong money. Baru kwa ya pi befin money. Wat la pi dana ke jaka ka befim tip Shuh Kumno ban le. Bot igi ni ke jing im ke jong Jehoshaphat. Karukom im jong Jehoshaphat. Karukom im jong ke jaj beri Judah kadai. Bakila million ban money. Bat apdeng jong ke temakin money. Lada pipen million ban money you play. Apdeng jong ke tema. Finyo i u play un ong ke juk ke ketien nepi. Ke tema kam de ke jong pi. Ke tema ke de ke jong a ong try. Baru kwa ipi pinchupen bat yala dia. O kwa pin yang bai take what let pendam mila ka jong ka jinget jong pi. Baru kwa ba pin kmi shi ka jing penem baru ka jing polite im ka jong try. Ba pi puli na ka Bible. Nda ki mut ban let ye le igene ka thama. Wat la da ki dan ki pa je pom ki ba mut ban let ye le. Hare yo Jehoshaphat u ong. Nget how try. Nget ha ki nong tu le pa jong. Pin yo i ka jing sok kanwan. But pi yo i nda ba Jehoshaphat u ai ka hukum wang. I kinong ruai kiniat Yeshua iba mani tuai utip ye galanti kumno ban let ye le ini ketma balai namar wat yo tuai the Bible kong nong ba arpo the pipuli ge khat ka ba arpo ar kong ti haba kila sedang ban ruai ban yero utrai udapo kinong ap agi wegi kintien nga syukran lengkot ang ne uplay uyale na ka benta ki Judah. Ki apnia paralog kitu ginong shon. But nda about Jehoshaphat ulet chega tama ulet paya ni temberaka. But no paya unang mut panyale taman re. Namar bau tip egalinti play ban money you ban what you play ban pet you play. Ban abau kongu you play. Haga jaga jong tama. Uyo ipen bane ke jingger khu but view igil poye ke temberaka ki met yap sudah ki de ke bo bleu la dep trade ke bor ke jao but ki shimik ke jinglute hadu lai sngi ki klem la ban pendap ika kadan pen ban ke jing le ke men na pedeng jo ke tama but ngakwa ngan ong pi men ke sngi tongin yo jing mut na ke jing im ke jao Jehoshaphat
ban ong try ladang ngam tip kumno ngan le ngan wat ika kamat ka jame bat ka baar ngan ruai ngan mani me try ki kamat janga kin long bet tang shame nga ai ngo yu try gani ka por baba nga kren gani ka khubar preng jongfi nga kwangan pani fi gani ka por ba lada fi poy ka jaka ka ba phim tip shukum no ban le wat you play bat ka baar pen million ban shakri you play let jing sang Shabadan umensiam bekhoit jong play. Kat nungut ki priyo ki bawan jingiseng hangni hangi. Ki bangayo sngaw na ki priyo barabor baki ong kumne. Pastor ngilamut ban pon shapi. Na mangidan ka jing ka bangim tip syugum no ban le. Handrai ka ktien jong play ka ba fikran. Ngiyo sngaw ka tu ka jingiseng ngim dan kam syu ban pon shapi. Ngim dan kam syu ban awan P.R.DIENGDOH fi. Ka ktien ka jong play ka ba fikran kala jubab lut ka jing dan kam jingi. Bat ka taka de ka ba kodor palat. Lek ha ka jingiseng ka ba danu mensiam jong play. Unweng na fi ya ka jing dum baro. Unweng na fi ya ka jing no mensiam baro. Unweng na fi ya ka jing klumar jing mat. Unweng na fi ya ka jing sheptiang baro. Unyalami fi shagalenti ka bafintip yagilinti ka jong try but haga jaka jong ka ptma u Jehoshaphat u poipen man shaga jingir ku but ay nagataga daw nga kwa nga nong ipi yaga por tongin tip yaga nigalinti bangin pet show Jesus Christ bangin what you play yaga nigisngi ngay idan gabriyo ka baklem tip yaga ni wali wat palat yaga gabriyo wali wat pajingra palat nang no dan balaban ya rap ifi. Tapi wat you play. Uday mo ban pelat ifi. Dan gibriyo ba wat iki politician wat iki briyo ngam kren ben ni kita Andre la tapi wat you kam julang permanent. Andre la tapi wat you play. U play pelat ifi shisha. But pinyo i jing crowd jong play ka jingam. Nga pudi gani nga Bible nga lap ba kidan shibon gibriyo hagani nga Bible. Bat nga ikumbau play. Upenlong ikini kijing kendo barabor bagi priu kin tip. Balada kin poy ga jaka ka ba kimla shu ban le ai. U play usait kwa ban penpau yala ka jangka buram. U yala mi khoni Israel ga duria besau ban na ba kim tip shu kumno ban le. U play tip kumno ban penlong lenti ha ka to ka duria besau. U tau play. Tahu dia play. Udah naga lawar dengga jang Shadrach, Meshach bada Abednego. Upenlang lenti baga nomdan ke eke besneo iki. Udah na poga krem ki sing jang Daniel. Udah naga jaka ke bapim tip lenti show. Udah na jail baru Joseph. Ulah ban penlang you Prime Minister Egypt namar bau yang ban what you play. Lalu pipai ke jaka ke bapim tip show kum no ban le. U play u tip kum no ban le. Taka de ketian ka mga kuangan bu yung play ajrong. Dan gibriyo ka ba sedang man sengaw perkhat man sengaw start palat. Ka jing start briyo ka lang tangkendiat. U play u tip iki baro. Lada pipaya ka jaka ka ba pim sengaw tojo. U play u basyakri uday u basengaw to yapi. La pipaya ka jaka ka ba pim dan manu balaban yarap yapi. Uni u play u ong ka jing yarap janga kalang hajan ni kita ba commit janga ong try. Dan mentay ka singi nga yang na nga jaka. Nga kwa iya kabangan aingo yo play. Namal ngayo iya gani. Bau play ubadan kalenti. Nga pet yi gibriyo jong play. Nga pet yu David. Si David naduk budang samla. Naduk budang kena. Haduk bunda long unong ya pom. Haduk bunda job yu Goliath. Haduk bunda yat apa tu reach up reclaw. Uday basu yat yu jing haduk bunda long sim yat yu jing haduk nu briu uday bala it dau play. Habau play it pinum light wat nagi jing pin ne kendo ndrai kin bau. Ka wai pagwai ke jing ka ba ki briu jong play ki kendo. Ka bau David u kendo. Kam dei setia ka bau unsharem. Namar uyo iga jing job malaga por. Upai ga jaka ka bau tip shukum no balle. Let's sing a shipin kan mau pi. Aga por bau solo bet hong iga jing jango. Bara bau tip shu shanon pat ban se ban lecha ki Philistia ki balong ki nong shun jango bale pan jing irap. Uyalam iki uyo iga tu ka colony ka bakat ka siklak. Bani puli kitab Samuel ka beningkong ka lanang ka balai po pin lap ba nda habau let ban yarap yus in Philistia ban yale iga tma. Andrei la shakan tait nang turut nama ki Philistia kim tre priang iki ki wan pai no lai singil tiki yai ban wan pai biang shaka tu ka jaka ka bagi shong ki
sa ki lok ki khon ki ti ki jingri jingdop nda ki wan ki lap ba mdan yeng sho mdan jingri jingdop mdan brio sho ki lok ki khon ki tengah bar khat ki la jalot bat la kidnap ki de ki nong sho la thang ni snong na ding bat baro ki brio ki badan ba debit ki yam pa donot ki mla sho ban le ai ru am bat mentam tip sho le kumno shonu ni wat kumno ni yo biang mentagi sa stang pararang ba brio ki dan aga jaka ka ba kelumar tam bat aga ba khat do ki le kumno ki shim de ki mau ba ki mot ban len tem mau yo debit namar balai ba debit u dei mo u nong yalam bat ki ong dei na ga dau jong me bangi do lot ki yeng ke sam ki do lot la da pi pa ga jaka ka ba pim tip sho kumno ban le bat pi sha kno ba ka blim baro ka wan jibi nga kwa la da pi pa ku ma ga jaka bot ye ga jing em ko jong ki brio jong play bot yo sim David ngan puli fi na ga Bible na fi puli na ga kitab Samuel ga ning kongol nang ka ba laipo nda haba baro ki yang ka jing kno baro ka le show David bagi bat lagi mau ya ga ban tem mau yo baru David tip show kum no ban le harai ka banga syait snotnat ka dai na ni kitab Samuel ka ning kongol nang ba laipo na ga de khat ka ba Henryo nda haba baro ki mut ban tem mau yo o David uklam ya dai le de uklam le pen shai ya kiru uklam le kumno ro namaro paya ga jaka ka ba umla sho balaye hare udan tangkawai ka lenti bagata ka dai ka Bible kong ula pen klan yaladi how try ubo blejo kata ka ktien kadai ka ba dan kam tam ya ka jing em jawi lapi paya ga jaka ga ba samar way lapi paya ga jaka ga ba pim tip shukum no ban le bara ba ga jing no baro ka hap halor jongfi tip igani ga way what num pentlot ya ga jing a day jongfi baru play David on ga Bible ga lekhat ga ban riu ong henry David ula pen klanya la di how try ubo play jo ban ga sngau tenat bau David ulet show Abimelech o lingdo o badang samla maap yang ulet show Abiathar khunjong Abimelech o lingdo o badang samla o pan na u ye effort but pong haladi tu ke effort o dem khosil but u duai khamat chong try o klino play try nan le kum no ngam tip show hakan guru kom ngala ban yo biang gi tingi tengah jeng gini gi sipai jenga bat ye gi tengah jenga baro ki bala do no baru kulli no try ngan yo biang ne ham u play u jubab yo David wang da shisha men yo pat ye ki aka baro tau de play kan jayu David ladau yang ban ye le ye gitu gi sipai le jong kin len them mau u ni ap hare David uklam le kumta ula shime ge effort ka bade ge jan ka bagi phong tang gi ling do ndre men ta gi singi phong ye la di but u du ai daga do no paro la da pim tip Shuh Kumno ban le pen klan ye la di daga ba fi shimbiang ge effort ge jing im jofi pitip ge effort ke kren ia ke jankop jong ke jing pen em ke bangi yo habangi la mat yo Jesus Christ ken mau bo bleu la pen em fi shimi ke jankop jong ke jing pen em da ke jing ai dem khosio jong try what de ke khmat ke jong blay klino try ke le kum no but pinyo you blay un restore biang ge bo fido u blay u bangi shekri u de bala ban pinyo pat hangi ya ke ega bangi do no kata ka de ka banga kwa bangan hikay fi mentay sngi ka de ka por ka banga kwa ngan ai men sim ngatip pipay ga jaka ka ba pim tip shu shefin let rekin mau u blay tip ya ga jing im jafi
Wat let pat no yap, wat let rai bapin pasi. Wali ong ngakat tu kay no ngan mare no ngan le no ngan di no daga bi ngan peniap no ladi ngan le kumno dan gi peniap senan ya ladi. Nama de setan no bishim ko bu haba pidan ga jaka ga bapim tip shukum no ban le. Minta ga skinga kwang anong ifi. Wat ai lat ga jingku slai wali ai lat ga jing perkhat ga besneu. Kam de tang ifi bapi ga no jing e shibon ba ki ga no jing e. Kini gi priu jong play bang pen ifi ga no jing e. O Joshaphat we ga no jing e. Hare wat yo try. O David we ga no jing e. What you play? O Joshaphat hap ban le ga thma. Yo yi ga jinger ku. O David dan kaman na pen sitom. Ula pelat biang iki tengah jong ki baro. Kila bet hong na din bagi lap biang iki baro. Klem tu na ke ru. O blay ula ban le kumta. Ya ga jing im jong pi. Lada pim tip show ayupin le. Bat lada pinang ban wat yo try ban kmi shiga jing penem go try. U blay don ya ka ban le ka kamba. Ngas ngotenat habang pet ya Bible ngayo i gi brio gi bopoy gi jaka gi bokumta suda. Sigantian la sing ala ban chu ong kumne. Ini de ga bawana ga jing mut changa gi ni ga por. Nga i kumbau blay. Uju ap hadu bagi beriu ken poi ga jaka ga bakim tip Shuh Kumno ban le. Ngayo i ga Mary ga Martha hadu bo Lazarus unda yap unda tep. Barun selek pada dia. Ngayo yo blay bau le kumta ia ki jaj penri Israel malang por. Barang sngongu yo try bangayo ba yang iru menta ngidan uju blay. Jisula yap aga dingfna. Ula mi pat naga jingtap. Udan na dumen taga singi ban yang ya shua jong aba jong fi. Uday bala ya ga jing im changi. Nakerpat ifi aga ni ga pa pin sngap ini ga tien ga jong blengan pen isa kendiat. Lepi pet bahana ga ni ga tien ga jong blay kadan ga por. Haga bau new brio ba kotor haga Bible haga testament ga batumai. Utaw de apostol Paul. La fin pet bahana gani kaktin ga jong play. Uniu priu de bu play legit you. Ba unra ga kerteng ga jong ushi gi gentle. Ade wati ara legit jong play. Uniu priu u play legit you ban peniang hadu hau kaisar u priu nong sensar ba krautam haga himarom. Lek daga jahat yat bon sngi bon brai. Manala yat paya ga jaka jang jing yong ga bajur mtip shu khat saw met khat saw sngi khat saw met klembam klemdi mtip shai mtip sngi nama ka shu dumbaj bar ka jinker man ki ban im kala kutno ngan shu pude pitang ko ga khat ga ne ga par kata ga dei ne ga kam ki apostle ko nang ga ba arfu nyo ha ga khat ga ba arf ho ko ang ni gi ktien te min ba ka sngi lem ni ki klor kim shim pau shu angi bon sngi bat ka yong ko bajur ka ban kia hangi ka jinker men ban im kala dono baro ka sngi lem ne ukhlor kim shimpau shu hangi ka yong ko bajur kala ban kia yangi ka jinker men ban im kala dono baro. Uniu priu ya kendo ya ka bakum kataga journey ka jingyat lenti. Mtip shu shain let shado ka lenti mtip shu la da ka jing yong da ka jing dum. Reu uniu priu wong igini giktian. Naga khat ka ba ar fu ar. Mentaru ngakentui pi pin ngau shngan. Nama na pedeng jong fi kanam ja kawai ga mensim handai tangga ni ga liang. Nama layang ajan jonga haga ni ga mit. U angel u play. U jong u bangalong yo banga shakriru u daong. Ko Paul wat chep ting kadai me ban yang khmat u kaisa. Hakmiru play la ai me yitu barok be yak liang lembat me na bakumta tu snau sngan pi ko rangba. Nama nget yo play bakalong kumta kumbala kren hanga.
Wapsa Paul bat gitu ginong nya liang ringkat bagi koi di. Kibahapan lek khmat jau kaisa. Paya ka jing yat liang ka duriau ka bakim tip shu shano balek. Kesengi ki khlorum chimyo isho bon sengi. Ka Bible ka angka yang ka bajur ka la bankia eki. Berkat ku mene kektiin ke job play wang ke jingkermen ban imru kala do no bara. Hari wapso Paul uyang jaj. Uang wat shifting. Anam dan manu baniap. Namar ngayo snow no angel jong play. Ia kektiin bari ke jing temu ke jong play. Dan ai figa ni ke point mendai ke sengi ke badan kam tam. Bala pi paya ke jaka ke ba ke sengi klur ubnai pi klemio isyo. Yong jong ke jing kiwan ban lunch shop ye ke yeng jong pi. Ke jingkerman ba fin im kam dan sho age yeng sem. Lada fin shakri ba yo blay ban yang ba yat ba baru blay. Finyo ublay udan ban IAA ke bana beneng ke jing im jafi. Ada pinang ke ni ke lenti ban ngap ke sur jong blay. Ke sur jong blay ke dega ba kodor hadu kata ngabu ang ni ke jing tho jonga. Na fi poy ke jaka ke ba ke jingkerman ban im kala do no. Wat ngap yanu ru yos ngau no blay. Ngap ya kektiin ke jong play, yos no play. Ai hagi ni ke P.R.DIENGDOH mga NONGKREN. Lala pipay ke jaga baga jingpang kaklem kia syu na ke met jong fi. Balay pim duway manong try. Ngakwangan yos ngau na me try. Pipay ke jaga baga duk ke kerdu kawan. Bat pim tip Shuh Kumno balay pimong try. Ngan pet shame ngan apa me bat ngakwangan yos ngau ke surja me. Pinyo hapdeng jong ke jingya duriau. Kabam tip Shuh ye ke direction. Ublay utip ye ke jing im jong wapso Paul. Lada ublay uyada ye gini ginong koi di barok ke ba im ke jing im ke babaman. Tang naga daw jong wei brio ubada naga plan jong play ban peniang iwa khmat jong kaisa ublay ulang jo ye ga jing im jong fi lada fi shakri yo play pitip bo play ula it ifi naga jing it ke babam jukot unom ino ifi naga daw jong fi lada fi nuot ban yang bat ublay ke yeng jong fi barak wegan light im Ngakwangan penkut ifida kini kektian. U Jesus Christ. Nda wan siya kini kepertayuang ke gospel ke jong Yohanes. Kalanang ka bakat sao. Fin puli na kini kektian ke jong play. Nganda puli kini kepon na kadakot ke bahenrio. U Jesus lo yato ulang. Nga ubalong kalenti ke jing im bat ke jing shisha. Siya nga nang ifi Jisu peni aladi ba uday kalenti. Dan gibri bakren ba Jisu lang kalenti tang siya beneng. Hoit ni pediang ni kata. Bamdan da kiwa pagkalenti day tang daw Jesus Christ ba pinlet siya beneng. Harikin mau. U Jisu lang kalenti day tang siya beneng. Uday ru kalenti iya ka jing im jangi hanggang nga pertay. Balada fi pai show play. Lepi pai show dah kadok not bara. Lepi don mentagi singi ke jaka ka ba pimtip Shuh Kumno balle. U Jisu dai ka lenti. Un pelang lenti na ka riklau. Un pli lenti na mar ka kerteng jang u dai ka lenti. Ke jing imbat ke jing shisha. Ngala jiyo sibon ke beri ke paya ke kutlat. Andai habaki pai shisha show play dakat donut baro habaki island le jong ka jing em ki kelaka ba mot ki pai show try ngayo bau play upenlong lenti naga jaka
kabam dan nanti. Mdan ka bakut ba do blay, mdan ka bamla ba do blay. Ublay, utip kumno ban le. Ngan penkut daga ni kaktian. Bala na pipay ka jaka ka ba pimtip Shuh Kumno ban le. Wat yo blay, ubatip ka ibaw de ban le, nakabantay chang fi. Na pikloy ban wat yo blay, ban pay yo blay managasngi. Ngan duay fi ka ni kapar. Ngan duay no. Na pikloy ban IT laga jang kajing imanong try ken no yang aki aki. Ngan le ko mu Josephat, ngan le ko mu David. Ngan le ko mu Apostle Paul. Ngan pet syame try. But men penlong lenti na kajaka ka bamdan lenti. Try nga try nam tagi ni brio baro play gi bayo sngaw ni jingkren. Nga ra yala kikti ki janga shaki ni brio. Wala play nga try ko pa. Dan shibo na gani por gi snap ni gani kiktin. Kiba dan ken try ga yeng ka bam tip Shuh Kumno ban le. Kiba dan ko pa ga jaka ka ba kim nang shuban shimigi rai. Dan na preng junkie ken try gi ba shimpan man ga rai ga ba bakla. Dan gi ba mat ban shim na ga rai ga ba snail ban peniap nila di. Try nga be ya ga ta ka minsim baman ga ba pen klumariki. Nga try ko pa ba kin nang ban pai shime. Shika ktien ga jame. Bat ban snap iga sur ka ba jam jai iga jame. Kaban betin nanti pat iki bakin yo biang iga bakilado. Bat bakin poi biang shaga direction ka ba day. Trying a duai. I can punish me. I can shame iga jingpanim. I bakin eat ya mega in jisu. Nama melang ka lenti ka jing imba ka jing shisha. Trying a duai. Men pen kia iga bapang. Ngayo ikin try dan ki badana hospital. Ki badana ICU. Kibaga jingpang kam kiasyo. Try penlang kibagan syam iga lenti lengba jame. Begini suk bat me bat begini yo mat biang iga kamba iga jing im junkie. Try nga tuai men leka kamba ikiru. Kitu giba shonga hospital. Giba shonga jail. Giba dana gi jaka giba air. Try lada kim pai shame. Ngani yo iya ka buram ga jame iga jing im junkie. Ngai lot shame ga buram try. Haka kerteng ga badan bortam ga jang jisungi tuai. Amen bat. Amen. To bleun kur khui pia gani ga por. Nga ngech kem bagani ga jingkren. Kan penlong if you fin sham ga lenti ga badai. Ko bless you bon.